Ha kane ka por ngan ïathuhkhana ïa phi ïa kawei ka film kaba la kyrteng The Baby Sister. Kane ka film kaba la pynmih ha u 2001. Pynlap ba la shongkha para kynthei bad kumjuh kiba dang rit ka rta bha. Bad ka rukom pynïap bad shai krai khlieh bad kiwei kiwei ki style ba pynïap briew. Ha kane ka video phi sa lah ban ïohi bad peit haduh ba kut jong kane ka film. Paralok, hashwa ban ïaid shakhmat ïa kane ka film kaba lyngkot jong kane ka video, lada phi dang thymmai kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka film ba la pyni ïa arngut ki khynnah skul kiba dang leit sha klas ka jong ki. Ka kyrteng une u shynrang ka long ka Kule bad ka kyrteng jong kane ka kynthei ka dei ka Milenia. Bad ki ïeit paralok bha. Hadien ba ka skul ba ka la wai, bad u Kule u la mut ban leit noh sha la ïing. Kaba u dang don ha kane ka phyllaw skul ba la wan lai ngut ki briew bad ki la ktah kti ruh ïa u ba ki la kynñiat. Bad u Kule u la leh ma pom madan. Hamar kumta hi ka la wan kawei ka khynnah kynthei bad ka la hala bad kine baroh lai ngut bad ki la phet noh. Kane ka khynnah kynthei ba ka la wan ruh hajan jong u bad ka la ong ruh, phim shym la leit em? Bad u Kule ruh ong, hooid, ngam shym la leit. Bad u Kule ba u la leit noh sha la ïing. Bad u la poi. Bad u Kule u la ïathuh ruh ïa ka kmie ka jong u ba nga la shah shoh. Bad kane ka kmie ka la ong ruh, wow ko khun bapli, mano ba la ïarap noh ïa phi? Une u Kule u la ong ruh, shu don ba kaba wan noh da kawei ka khynnah kynthei ba ka la lah ban ïarap ïa nga bad kito lai ngut ki shynrang ba ki la phet. Ba la pyni ïa u kpa jong u bad une u Kule ha kane ka madan bad kane ka kali. Une u kpa jong u u la pyni kane ka kali ruh ïa u. Bad u la ong ruh ïa la u Kule, khnang ban suk ma me ban leit sha skul, ym donkam shuh ban leit buh ma nga. Bad une u Kule ruh u la kmen. Nangta ba u kpa jong u u la pyni kai noh ïa u. Kaba sngewtynnat une u Kule u la nang noh kloi ban ñiah ïa kane ka kali. Ba u kpa ka jong u ruh u la shong beit sha saiñ bad ïa kane ka kali ha kane ka madan ba la ñiah bad une u Kule. Ka por ruh ka la miet, une u Kule u la don ha la ïing ha jingthiah ka jong u ban pynleit jingmut bad u la peit ïa ka computer ïa kaei ka nonghikai kaba hikai ïa u. Nangta bad u la thiah noh. Ha ka step kaba bud une u Kule u la don ha ka bus skul ka jong ki bad u la shong lang beit bad kane ka Milenia bad ki la ïaleh kai ruh baroh ngut bad ki la ïoh thiah ruh. Ba la pyni ïa u kpa bad ïa la ka kmie jong une u Kule. Bad kane ka kmie ka la ong ïa la u kpa ba kato ka khynnah kynthei kaba mut ban wan trei ha ka ïing ka jong ngi ba ka wan mynta. Bad une u kpa ruh u la ong, hooid biang. Bad kane ka kmie ba ka la leit plie ba la wan kato ka shakri kaba mut ban bylla ka ïing ka jong ki. Bad ki la pdiang sngewbha ïa ka. Kane ka khynnah kynthei ka dei kato kaba ïarap hato ka sngi ïa une u Kule ba shah shoh. Bad ka kyrteng jong kane ka long ka Nani. Bad to ngan ïa peit ïa kaei kaba kane ka Nani ba ka leh ba pynroi ïa ki kam ka jong ka. Ha ka por janmiet bad une u Kule u la wan sha la ïing bad kane ka Nani ba la ïashad bad kane ka Nani ka kwah beit ban pynsngewbha ïa une u Kule. Hadien nangta bad kine ba ki la dep dih dep bam bad kane ka Nani ba ka la leit buh ïa u ha kamra ka jong u ba un thiah noh. Bad une u Kule u ong ruh ïa ka, ap shuwa. Bad kane ka Nani ka ong ruh, ngam hap ban thiah noh dang kloi namar lashai hap ban leit sha skul. Bad une u Kule ruh u ong, hooid to. Bad kane ka Nani ruh ba ka la leit noh na kamra jong une u Kule ba ka la khang ruh ïa ka dwar ka jong u. Ba la pyni ïa kane ka Milenia ka paralok ka jong u ba ka la tek ïa une u Kule. Hadien ba ki la dep tek bad ki la dep khana bad u. Bad une u Kule u la sdang ban ïohthiah noh. Ka por ka la don 12 baje bad une u Kule um shym la ïohthiah ba ka la don ka sur bad sawa nangne nangtai. Ha ka jinglong khynnah une u Kule ba u la khie na kata ka jingthiah ba la mih na kata ka kamra. Bad u la ïohi ïa ki briew kiba don shi group bad ki da shong pyllun pyllun bad ki da ïakren ïakhana. Bad ka kyrteng jong ki ka long u Mark bad ka Ellison bad John bad ka Sonia bad u Samuel. Ryngkat bad kane ka Nanis bad ki la sdang ban lehkai ban pynsyrwait ïa uta u bilor. Bad ki la sdang bad une u nongpynsyrwait bad une u bilor u la dei ruh ha kane ka Nanis. Bad une u nongpynsyrwait ba u la ong ruh kiss ïa une u Samuel. Bad kane ka Nanis ruh ba ka la kohnguh ba ka la leit hajan jong u bad ka la pynlaw ïa ka khmat ka jong u bad ka la kiss. Khlem poi pyrkhat ba kane ka Nanis ba ka la sei artylli ki wait bad ka la dung na khlieh jong une u Samuel bad ka snam ba ka la sied. Paralok kiba don ha kane ka por ruh bad ki ap pdiang pynban ïa kata ka snam kaba mih na khlieh jong une u Samuel. Une u John katba u dang pdiang ïa ka snam ka jong u ba ka la sied ïa u ba u la kyndit ruh. Bad ïa ka snam ka jong u bad ki la pdiang ruh ha kuri ba ki la mut ruh ban ïadih. Bad une u Kule u la ïohi ïa ki ba ki leh kumne bad ka mynsiem ka jong u kam shym la long shuh kumba im. Bad la mareh noh wut wut sha ka jong ka jingthiah. Hadien nangta ba kane ka Nanis ba ka la wanrah ïa kata ka khuri kaba dei da ka snam bad ka la ong ruh ïa u, Shim ïa kane ban die, ka dei ka umsoh. Bad une u kule u ong, ap, ngan buh shuwa, nga sa dih lashai. Une u kule u la ak beit kumba ïohthiah. Hynrei kane ka Nanis kam shym la hun ïa u. Bad ka la pyndung na u syndon da ka injek ïa kane ka snam ha ka met ka jong u. Une u kule u la sngewthuh ruh ïa kata ka jingdung jong ka, hynrei um shym la ong ei ba u la sngap beit, ba u la sngewthuh ruh ïa kata ka jingpang. Bad kane ka Nanis hadien ba ka la dep, ba ka la leit noh sha la jong ka kamra. Une u kule ruh u la khie na kata kaba thiah, u la mut ban phet noh na kane ka ïing. Balei kane ka Nanis ka ïoh lad bha ba wan ïalam ïa ki paralok ka jong ka ha ïing? Namar ki kmie ki kpa jong une u kule ba ki leit trei sha jngai. Te ka daw la buh nongtrei ïa kane ka Nanis khnang ban peit ban ai bam ïa une u kule ba un leit skul, ban leit sha skul ïa u. Hynrei ki la leit pynban kum kane ka jait kam ha ka ïing ka jong ki. Une u kule u la pan ruh ka jingïaram na ki pulit. Bad une u kule u la mut noh ban leit phet noh na kane ka ïing ba u la pynhap ïa kata ka jaiñ kaba long kum tyllai. Hynrei u la ïohi pynban ïa kane ka Nanis bad u la thlem. Bad ïa une u kule mynta la shah teh ha kane ka shuki ba la don lang u Max, u John bad ka Ellison bad ka Sonia. Bad kine ba ki la ong ruh, lada phi ïathuh briew ïa kane ka kam kaba ngi leh ma ngi, ngin pynïap ïa phi ruh. Une u kule ïa ka jinglong khynnah ba la pynsngewthuh samar ki pynban ïa ki da kaba ong, leh aïu kane ka snam, da ma ngi ha klas ruh ngi sa leh practical beit ïa kane ka snam. Bad kine ki nang bitar shuh shuh ïa une u kule. Une u kule u la peit ha la ïit ruh, u leh beit kumba um tip ei ei bad u kren poh bha beit ïa ki. Hynrei hapoh mynsiem ka jong u pat u la kwah ban lait noh, namar ki kam kaba ki leh kine ki long kaba i shyrkhei haduh katta katta. Katba kine ki dang kren ïa une u kule, bad ki pulit ruh ba ki la wan poi, bad ki pulit ruh ba ki la pynap bad i pastor. Hynrei ka jingkloi jong une u Max ba u la kawang shi wait tari na ka ryndang ka jong u, bad u la ïap. Une uwei pat uba bud nadien jong u, bad u la tei siat ruh ïa kane ka Ellison. Kane ka Soya ba ka la don nadien ka jong u, bad ka la shim ïa kata ka wait tari ba ka la ot na ryndang jong une u pulit. Bad mynta kine baroh ngut ki pulit kiba wan ha kane ka ïing ka jong ki, bad ki la ïap noh. Ba la pyni ïa une u Max ba la shim ïa kata ka radio jong kine ki pulit bad u la kren. Um sngewthuh sngewthaw bad u la stom bad u la lynthaw noh ïa kane ka radio jong ki. Kane ka Ellison ba une u pulit u la dei ban shai siat ïa ka. Kane ka Ellison kam shym la lei lei. Ba la ïohi ïa une u kule bad u la lait na kata ka jingteh ha kane ka shuki. Bad u la phet, bad kine baroh mynta saw ngut, bad ki leh beh beit ïa u. Bad une u kule ruh u la phet sha jrong. Bad une u John u la bei nadien ka jong u. Um poi pyrkhat namar ka jingkwai jong ka lynti. Bad u la kylla bad u la hap noh shapoh jong kane ka ïing bad u la ïap noh. Ba la pyni ïa u Max ba u la bei beit ïa u. Bad une u kule ba u la hiar na kata ka jingkhang ïit na kane ka ïing ba u la poi ruh sha phyllaw jong kane ka ïing. Bad une u kule ba u la leit rung ruh kawei ka sem. Hynrei u la ïohi pynban ïa ka met ïap jong une u Samuel. Namar ma ki ki la wan buh ha kane ka sem. Une u kule hamar ïohi ïa kane ka met ïap jong une u Samuel ba u la kyiuh haduh katta katta. Shu don bok ba u la ïoh noh ïa kawei ka kynja kaba long kaba lah ban pynmih ding, ban pynbthei da kane. Une u kule ba u la rung ruh ha khrong jong kane ka sem khnang ban ïoh ban ri. Bad kane ka Sonia ruh ba ka la wan pateng slide ïa u. Bad une u kule ba u la tap ruh da plastik. Bad kane ka Sonia ba ka la ïohi ïa une u kule ba u don hangne. Bad ka la pass suki bha jai. Namar une u kule ruh la ïohsngew ba ka wan ma ka. Bad ka la tba ruh ïa u. Bad une u kule ba u la mih noh kloi kloi na kane ka khrum jong kane ka sem. Kane ka Sonia ba ka la trei madai da ka kti. Ba ka kti ka jong ka ba ka la dei ruh ha kata ka nar kaba riam ïa ka khnai. Bad une u kule u la ïoh ban mih shabar. Ba u la sret ïa kata kaba lah ban pynmih ding ban pynbthei. Bad kane ka Sonia ba la sret ma u. Kane ka Sonia ba ka la ïap noh hapoh jong kane ka khrum jong kane ka sem. Bad une u kule ïa la jong ruh u lait na ka jingïap namar kane ka khlaiñ bha ban bthei. Bad une u kule u la phet kulmar ha kane ka phyllaw bad u la ïakynduh markhmat pynban bad une u Max. Une u Max u la rkhie ïa u. Bad une u kule ba u la phet la phet. Bad une u Max u la beh bad u la kylla bad u la ïoh ul. Bad une u kule bad u la kynjat na kaba dei ïa une u Max. Bad une u Max u la dom bad u la shim sha ïa u bad u la rah hajrong ïa une u kule. Ba la pyni ïa uwei u briew uba shad kmen bad u la kawang artat ïa kata ka pylleng sha kyrraw ïing. Bad une u Max haba ïohsngew ïa une u briew ba hala kumta. Bad ka jingdom jong une u Max ïa une u kule ba ka la jah noh. Bad une u Max u la leh ïeit noh ïa u bad u la pynhap noh hapoh madan. Une u kule ha ka jinglong khynnah ba u la sheptieng palat bad u la phet biang nangta. Bad une u Max ruh u la beh biang ïa u. Une u kule ruh u la mareh stet bha bad u la poi ha kawei ka ding bad u la kiew hajrong. Ha kata ka ding la don u tyllai bad ka tibul. Une u kule bad u la rieh hangta. Bad une u Max ruh u la ïohi bad u la kiew hajrong jong kane ka ding bad u la phuh samrkhie. Bad u la ong ruh shano phin leit, namar na kti ka jong nga phim dei ban lait khie. Bad une u kule hamar kumta ka jingsngewsih palat bad u la jump beit na kane ka jrong jong kane ka dieng bad u la phet. Une u Max ruh ba u la jump na kata ka dieng bad u la dei ñiew ruh ïa kata ka dih pud bad u la leh kjat shiliang bad u la hap shapoh hynrei um shym la pat hap. Bad uta u tyllai u la shu na ka rnang ka jong u bad la long beit thik kumba pynbsih ïa une u Max. Bad une u Max mynta u la ïap noh. Bad une u kule ba u la phet tang eh namar u la syier ba u la ïohi ïa une u Max bad u la ïap. Bad une u kule ba u la poi sha ïing jong kane ka Melania ka paralok ka jong u. Kane ka Melania ruh ba ka la plie kloi ïa kata ka jingkhang ba une u kule ruh u la rung wut wut hapoh jong kane ka ïing. Bad kane ka Melania ruh ka la ong, jia aïu ïa phi? Bad une u kule u ong, ap ngan ïathuh ïa phi. Ba la pyni ïa kane ka Nania kaba la don ha ïing jong kane ka Melania kaba la rah ïa kata ka suloi. Une u kule um pat la pynïathuh ïa ka bad kane ka Melania ba ka la ïohsngew ba ka la ïohi ruh ïa kane ka Nani kaba don kaba rah ïa kane ka suloi. Bad kane ka Melania ba ka la pynrieh bha ïa une u kule bad ma ka ruh kumjuh. Khnang ba une u kule um hala wat um ïakren bad ka la kiss noh ïa u. Bad une u kule ruh u la sngap hajar. Bad une u kule u la shu jingïeit ïa ka bad ka ruh ka la shu jingïeit ïa u. Bad kane ka Melania ba ka la ong ruh, ma nga ruh nga ïeit ïa phi. Bad une u kule u la kmen palat ba u la mih noh shabar napoh jong kane ka ïing ka Melania. Bad kane ka Nani ruh ba ka la bud beit ïa u. Bad une u kule bad u la kmen palat bad um sheptieng shuh ïano ïano ruh. Bad u la leit phai biang sha ïing jong la jong. Bad kane ka Nani ka nongri ïa une u kule ruh ba ka la bud beit na dieng ka jong u ba ka la rah artat ïa kane ka suloi. Bad une u kule u la poi ha la ïing ba u la peit ïa kita ki briew kam shym la don shuh ha ïing ka jong u. Hynrei u la ïohi ïa kane ka Alison ba ka la long kumba ïap. Bad une u kule u la siew ruh na ka ktien ka jong ka. Ba u la mut ruh ba ka la ïap. Hynrei ka dang im bad ki la shoh ruh bad u. Bad une u kule u la hala bad kane ka Alison ba ka la pyllait shuwa. Bad une u kule ba u la long panic, um tip shuh ban phet ruh namar u la sheptieng palat. Bad kane ka Alison ka la sei ruh ïa ka wai ka la mut dung ban pynïap noh ïa une u kule. Hynrei shu don bok ba kane ka Nani ba ka la kloi ba ka la set shikon na khlieh ka jong ka. Bad ka khlieh jong kane ka Alison ba ka la sit. Kane ka Alison mynta ba ka la ïap noh. Bad kane ka Nani ba ka la ong ruh, sngewbha wat ym sheptieng ïa nga. Bad une u kule pat u ong, em, wat ym wan hajan jong nga. Katba kane ka Nani ka la rap hajan jong u. Bad une u kule u la shim ïa ka kot jong kane ka Nani. Namar kane ka kot jong kane ka Nani ka pynshisha ba ka dei ka bru kaba bha. Hynrei em, bad ïa kane ka kot la thang noh une u kule ha kane ka janmiet. Bad kane ka Nani ba ka la sngewsih haduh katta katta. Bad une u kule u la mareh kloi shabar. Bad u la start ïa kane ka kali. Ba u la pynjom sha ïing ba don jong kane ka Nani. Ïa kane ka Nani ba la shai phan ruh da kane ka kali ba pynjom une u kule. Bad kane ka Nani ruh ba ka la ïap noh. Hadien nangta ba ki police ruh ba ki la wan poi ryngkat bad ki kmie ki kpa jong une u kule. Kam shym la lah shuh khlem da jaw ummat na bynta jong u khun ba la shu beiñ ïa u tang marwei ba ka shakri. Haduh da jia kumne ki kam kiba sngewsih. Kane ka video ka ai jingsneng ruh. Ki kmie ki kpa kam dei ban ïeh ïa la u khun tang bad ki briew. Tang ba ka shakri ka nongtrei ka ïing jong ki, ki dei ban husiar bha. Paralok, kane ka video ka la kut tang hangne, khublei shibun.